Kajing ai kubli I jepi iwe ha kagating kabatiang tam kajong utrai banong penim ba I jong Yesus Kristus. Ha kani ka step an wan ra jepi ka wei ka benta na kagdin kajong play pat kata kalong kajing Jingpynjah Sliang Iaka Mynsiem. Ha ka kitab kajong Isaya kalanong kabasan pusan kadkot ka baningkong. Bat ka benta ka baningkong jong kani kadkot ka ong. Kau jar uba Sliang doon wan shiki Kani ka di ka doon nuot kajong play Kabawla penpau leng ba unong ya tulu pa Isaya. Kadai ke kubor babha kabakot I ya kita ki badan apa ding kajing terkong kajing theli bat kajing Sliang jong ka Mynsiem. Kajing keli he kani kubor kalong balai ka Mynsiem ubriu ka theli bat ka Sliang. Ha ka kitab Genesis kalanong ka baat kat khot ka bahnyo. Kaong bat utrai ubau play ula thau ya ubriu na ka deumet ka khendeu bat ula pesat akit liu kumut jong ya kajing pesat kajing im baduta ubriu ula long ka Mynsiem ba im. Dei na kata daw lada ubriu ujingai no na ublay. Laniu ya le persya ya ublay. Laniu yad hala ka jong ka lenti. Hangta kan wan ka jing theli. Kan wan ka jing Sliang bat kan wan kata ka jing terkong ha ka Mynsiem ka jong u. Dei kumno pat an Jingpynjah Sliang ya ka ni ka Mynsiem. Ki ka perthei kin la ban Jingpynjah Sliang. Hendai dei tang Jisu ubala ban Jingpynjah Sliang. Ladon ka wei ka jing tu na ka tin ka jong play. Na ka gospel ka jong wianis ka lanong ka basaw. Kat khot ka baning kong ter. Laya tu spang ka wei ka kentay nong Samaria ka bala persyang ban Jingpynjah Sliang bat bandap ya kata ka jing theli hala ka jong ka jing im. Da ki jing kwa brai jong ka perthei kala yo sangut ki tnga wei hadin wei pat. Henry wat la kata kamdan sti kata ka jing hun. Ka Mynsiem jong ka theli, ka Mynsiem jong ka Sliang bat ka terkong. Dina kata ka daw ha ka wei ka por kat bagadang leitong kala ya syem yo Jisu. Baru Jisu la yo I kata ka jing theli ka badon ha ka ni ka priu. Ula ong ha ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka pasaw kat khot ka bakat lai kat sa. Wong ubriu baro ubadi na ka ni ka un Sliang pat. Ndayu no ru ubandi na kata ka ya ka bangangan ai un Sliang lanu ru ndai kata ka ya ka bangan ai kan long ka pukri ka ka bakasoy shi ka jing imbam jugot dei tang Jisu bala ban pendap ya ka jing theli bat ka jing Sliang ka Mynsiem jong briu ha ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka bahnyo ka khot ka balai phnyo lai pupra wong adaw no ru usngo Sliang ai ba wan hanga bat ba undi ru Jaro bangge hanga kumbala ong ka jing tho kiwa ba im kin ya tuit no na ka do nut ka jong para lok ba I yo dan na pring jong pi ha ka ni ka por ki ba yo sngo ka ni ka ku por ka Mynsiem jong pi ka dan na pring ka jing theli ha pring ka jing terkong pada pring ka ta ka jing Sliang ka ba pila persyang ban wat kilat kilenti kumno ban pendap ka ta ka jing theli bat ban Jingpynjah Sliang ya la ka jong ka Mynsiem rekat ba pidang wat kata kanang kraw kata ka jing theli pat kata ka jing Sliang kasepi berkat ba amdan manu bala ban tip amdan manu bala ban yo I handre yu Jisu uba yo I kata ka jing theli pat kata ka jing terkong jong ka ni ka kentei nong Samaria u yo I ru ya pi ha ka ni ka po bari tang u bala ban pendap ya kata ka jing theli pat Jingpynjah Sliang ya kata ka Mynsiem jong pi lada pinuan shu ha ka ni ka po ban syim na ya kata ka bandi na ban kijit na ya kata ka ditang mo bala ban ai happy ya kata ka Jingpynjah Sliang ha ka kitab jing penpau kalanong ka ba arpuwei ka khot ka ba henry uang ngalong mga alpha baru omega ubasdang baru bakut hau tau bas Sliang an ai na ka jong kata ka pukri ka ka jing im kende ka de ka bangi I na ka tin ka jong play ha ka ni ka step atungin wan ha ka ni ka por show try lang ba ka jing duai ini ya duai lang ha ka ni ka por atrai Jisu bi ngai ngo ya me na ta ka tin ka jong me ka ko try ha ka ni ka step ka ba mala kren shangi ko try bi play
Mengadua hikan ko bor kan ko drive it na kamata ki to baro ki bala yosgo hikan ke tin jong me dan na peding jong ki badan na peding kan ke jing terkhong a peding kan ke jing sliang jong ke jing em ki bawa di ke juba ke jing em ke jong ki ndai hadu kan ke khalimat ko try ke dan ke jing terkhong ke dan ke jing sliang drive it ngadua ba men wan ban yeshem bat ki kan ko drive ya blai men pendap ko try ke jing sliang ke ta ke dot nod ke jong ki kan ko drive ya blai te tang ma me balong ke juba na ke benta jong ki ko drive ya blai balong blai ko drive ya blai uba pendap bat uba yu I kata ke jing sliang ye kata ke jing thli ke kan thai nong samaria me yu I ro ye ki ha ke ne ko bor ban me dan ro ko bor ban pendap try one ban yeshem atu pendap ye ke jing sliang ke jing trang ke don wor jong ki kan ko drive ya da blai ker ku ye ki ha ke ne ko bor ha ke te Jesus me tu ai amen blai ker ku ye